Sasisian pat na pedang sengubha ya pi baro shkani ka Bible study ya baro kiba kami ya kani ka YouTube channel juga Good News TV ki para banget ngai khubla ya pi baro ka kerteng ka tiang tam ka kerteng ka badan bor tam ka kerteng ka bom shajab ka kerteng try wat unang punya menjungi Jesus Christ ngin te ka jingala umensi mokoi unyalam yangi hari ka Bible study bun pensyai bun pensyam phang ini ya kan ka benta bani ya pet menta ba ngets kam bo play un ku lam yangi kumbola ku hain ki benta ki bani ngadap ban ya pet ya kirin ku play te sho bani ya shkman hari ka Bible study tu ni dam hakman play ha kijing tuai tu ni tuai play upa chungi bhavnen kopa ni IT ada dia ku try ya ka jumut ku jungi ya kita non ku jungi hakman ket ku jungi ku try to yelam yang ku try to jing champang ku jungi ku try to jing start jungi to pen shy ni try showing ya maging pet ini ka Bible study ku try tien ka ku jungi ku try to isne lem yang ni we ku try just we habang nang tham ban pule ban wat ya jing shisha dia ku jungi ku try yelam du sim ku jungi ku try ku for tangi ki tien ni dan duai hal ka tension try ku nang in Jesus Christ amen hakani ka Bible study menta kabadai lakajong na gitu ki lightly ki benta ki banya ada banya pet kani ka Bible study menta kalong bet lakajong dia menta pat ni pai chi ka gospel Matthias kelnong ka ba khanrio ka khat iwe hadu saw kani ka Bible study menta na jit khang kani na ka ba ngasno day pha kum hakini ki por ba menta hamno bangi bin shong ya ka jinget ka jungi namar menta haini ki sni ki pon tang ya snow ki khobor ki ba shirkai ni lese ki khobor ki bangi tip hat kai ka baja ni ka slap the menta kala ban pendap ni kata ka jingsir kata ka jingsno tien ni tangi snow do jikrman kumno nim namni shikman bat khamtam ya kata ka jinghyar ka jinglong mensim haki brio ki prabaget menta kani ka Bible study ka nyarap ru mansmu thu ya ka khubo ublei ha kane ka ayom ka bang ni menta kumno kane ka Bible study ka bangin pet na ka gospel Matthias kalonong ka bakhat rio kani ka iwe lusaw kaya dai bat ki brio ha ka perthai ka bangenta kumno bangin jubab lani kumno bangin wan shublei ha ka perthai badap na ka jikluman lingba kani ka nongrem na ai kerteng ni ka Bible study wat ya ka jingsha ya ka tap anong biasa sisir wat ya ka jingsha ya ka tap ha ka perthai menta hadu ka no ni pan na ublei ya ka kadap shua bangin jit bangin nget hu hadu ka no ni pan na ublei ya ka kadap shua bangin jit bang kala ka bamun hadu ka no bangi pan ublei ya ka kadap shua bangin jit bangin shania yu to mentang ni kami ya ni ka benta na kiti bijong ublei hawa ki Pharisi bat ki Sadusi ru iliawan hajan kita tinju yu ilia pan bo un pen ya kadak na beneng haki ute uri thu bat ulong haki habala janmit piong karang naba ka saw ka beneng min step ru kan khi kel air menta naba ka beneng ka saw jumun phi ki ba arsap pitep ban bishar shisha ya ka khmat ka beneng henry pimla ban bishar ya ki dap ki ayom ka pateng ben riu boman bat baklim ka wa di kadak te ai kadak haka henry tang ya kadak ujona unong itu lupa haba ula no te ki ula letno tangnya pet ya kini ki dekat iwe ban mentangin page ka dekat ke bringkong ke baong haba ki Pharisi bat ki Sadusi ru ki lewan hajan ki da tenju ya u ki layapan bakun pen ya kadak na beneng haki haning yu kini armut kikin hon armut kita kinong yalam niam kita kidai ki Pharisi
bat kin Sadusi. Ini kita kinong yalam niam jong kijiu na ki art likikin hun ha Israel ha kapor ke jong Jisu. But kini kikin hun kidan la kijong kata ka jing smut hu haki lani kata ka rekam yu i ke jong ki ha kata ka jing yalam niam jong ki. But kini arngot kikin hun ki apher iway na iway. Kini ki Pharisee ibut bet tek patek ya ki an ki kanun jong ka niam ka rukam bat kata ka dustur ka jong ki kat kum ka jing yat pateng la pateng lane ngalong lane kitin pareng ka tradition ka jong ka baki juyat ka jong ki bat bun sien ki jukle ya kata ka tradition ka jong ki ya kata ka niam ka rukam ka jong ki bat ki hukum ki jong blai ki jukle lang ya kata ka jingle niam jong ki bat ya kata bat kita ki hukum ki jumgai ki juya kle lang bat inget ba dabale kunne kinang khamja chu shu blai ba kata kadai ka linti shu blai inget ru ya ka bor jong baro ka hukum blai inget ya ka hukum ki jong blai baro hi bat ban kut jumut ban bur be tik yaki bat kini ki Pharisee inget ya ka jingmi pat jong ki bayap but inget ru ya kata ka jingim ka bom jukun bonchong hakoi gurkam kini Pharisee kilong kita kiba reuniam maha tementang impe ki Sadusi pa ki Sadusi ki bidang be tik ya kata ka jing tho lane kita ki kitab jong Moses bat ka jing khuat jong ka jing hikai na ka kitab ki Leviticus but kim nget ya baro ka testament badem tang haka kitab ke jong Moses. Bat kini ki Sadusi kim nget satya ya kata ke jing ipat jong ki ayam. Bat ru kumju kim nget ya kata ke jing im ka babam jukut ki apher bat na kargom nget kini ki Pharisee. Kini ki Sadusi ki kampar khabha ya kargom sinshar khadar ka baidai bat ka rugom sinshar jong ka sarkar ka badai ka himaru berkopor bat ya ka seng san perthai ani laban kini belong political kini ki Sadusi ki kam kami bahasa kata kam perkat bahaya kata wat hateng kia kloy ban menjur wat bat kita kinong rum tang bikin benek ya kata kadur ya ka burom ke jongki tamba ya Jisu kini arken hun kia wan lang kia sno lang wat lakim ya sutanat iwe kani ka kun hun jong Pharisee kam sutanat di kun hun jong Sadusi dan reh ka bahaya dei Jisu pan kia sno lang kia wan lang but nama kilan kata kau ke jingmun nama bagi Yeshun ya Jisu nama kata ke yawan lang but kini arkan hun ki Pharisee bagi se bagi Sadusi Yesu wit lang kumno panyo bertinyak ya Jisu ini hang ni kedekat ke bandingkam ki Pharisee bagi Sadusi ki pan ya kata kadak na beneng ka jingmut juki hang ni kalong ba ki kwa ban pen pau ba kitu kiwe ki kam ba ki jong Jisu lane kita ki bor ki jingikai ki jong Jisu ki shulong thamula lane ki kwa ban pa ba Jisu uslia de kanu ba butu lane kidei ki kam ki ba shujar khat lane ba Jisu ule da kata ka bor jong suai hangne dei da kata ka daw geni ki Pharisee ki Sadusi ki kwa ban yokem yu Jisu kata ka rukam namar kini kikin hun kinget batang ublay ubala ban pen I ya kadak na beneng takdaw ki kwa dakadak le se na Jisu ru ban pen shisha ba Jisu ru buhi udai ublay ada perkat bahang ne le se kini anut kikin hun ki Pharisee kamtam ki kwa ban I ya kadak kumba ulale u Elijah ha ulung karmel ba Elijah u khot yu blay ban hap ya ta ding na beneng ban pen I ka bor ka jong blay le se ki kwa me ta kadak no Jisu ni ka bor da ka ba ki kili kumne kine chai ba kinu ki bor na beneng la long palak ya ka ba Jisu ula benle hoi ngin ba Jisu ula da ka basuk ban le gini kamba ban pen pau haki
tangba ujisu kwa ujisu tre ban le kata ujisu namar ba utip ba wat ka kamba na beneng ru kan num penlong iki bakin nget ho blai lara ujisu upen I ka kamba ka jung upen I ta ka bor na beneng hakamat jung ni Farisi baki Sadusi ru ujisu utip bakinum nget hau bakinum nget setia ba ulang blai ujisu utip ba wat ka kamba na beneng ru kan penlong iki bakin nget ba udai umesaya namar bakine ki Farisi baki Sadusi tidak ada rai lupa bakinum nget hau Jisu kani ka jingli ajungi kamdai nakata ka mensiam ka bashisha kani ka jingkili ka jingwan ka jungki khmat jung Jisu kamdai ka bawan nakata ka mensiam ka bashisha lane baki amnut shisha kendai kadai namar baki kwa bantap yu Jisu ikwa banyo kem yu Jisu hata karukam nangit baki ni ki Farisi baki Sadusi ila ada yu yaki kamba jung Jisu lebih kumno bu Jisu u besar ki sana jarlon lane ki snow ki jingkai ki jung Jisu ki tip bu Jisu pun kia pun yu ye kamba jung Jisu boleh ada kupon Henry idan jiat bagi tempat yu ni pe ke dekat ke ba bat ke balai ute boleh thu bat ulang haki habala jenmit piong kan ram naba ka saw ka baneng min step ru kan ki ka air menta naba ka beneng kasau jungan phi ki ba arsa phi tip ban bishar shisha ya ka khamat ka beneng henrei phimla ban bishar ya kita ki ayam ujisu kedo ya ka jing asap jungki hangi ujisu om baki tip ila ban bishar shisha ya ka khamat ka beneng kamot ba kila ban batai tik ya ka jinglong ka sun beneng lane kata ka jinglong ka mariam da ka jing start bat kam khmi ka jungki bat mina pai pha har ko por bun naki rukam trei har ko por kadai bet haka rap karyang lane la mash ongno ki bun banam tu har ko por ka bun ba ka jing trei jungki kadai kata ka jing trei ka jing rap ka jing riang bat ni tip pha ba kini kinong rap kidan kam pha ban pet ya ka jinglong ka mariang kumno bakila ban penhe pensan ni jing thu ki jing rap ki jing le se kini ki Farisi baki Sadusi ru kidan kata ka jing start kumba kidan kini kinong rap kidan baki de ban pet ya ka jinglong ka sun beneng ba hanu ka por ba ula banon uslap hanu ka por ba ula banram ba ni pet na ka gospel ulokas le ka batai tik ba hanu ka por bun hap uslap jaw uslap ka batai ba hangni kini ki Farisi bagi Sadusi kidan kita ka jing start bantip ya ka rogam long ka sun beneng bantip ya ka rogam long ka mariam henrei kimla apat ban bishar ya kidak ki ayom kumba ujisu wang hanya kemud kimla ban syampang ban smuthu ya kidak ka jinglong mensim ha ka saudong saukun jongki kikamba bu Jisu ulale kimla ban syampang kata kijingi kai u Jisu kijingi thuk khana kijingi thuk lupa bala pendap bat kham tam ka jingdan umesaya ringkat bat ki har ko por kimla ban syampang kata bat dai kata ka bu Jisu ubatai hne ba kimla ban bishar ya kadak ya ayom berkata kita ke ayom ka thau ya kata ka jing shisha ha ka jinglong mensim spiritual truth ka bat trei ha ka to por ka jongki pat ha khamat jongki namar ba ki klem penle jingmut namar ka dono jongki biasa ka dono jongki kanong kata ka dono ka ba bekim la ban pediang yu Jisu na banyu kita ki kamba ki jong Jisu kidai ke bawan na oblay bat kim na bangit ba u Jisu long oblay ukon jong oblay bat namar kata kalong ka ba iki bakin kala na bakin ngit how try Jesus Christ bat kaniyo ka hikay ni balada mangiru ilong kita ke ba doon kiba ladangi yu snow ka kubor ka gospel ka jong try Jesus Christ habang ni doon ni pen lagi doon ko mumaw
Kalau ka ba ingi ro minuan ju try lani bungin kila ka baman tangin impet itu kan ka besar kapateng benriu baman ba baklim ka wad ya kadak te ya kadak haka henrei tang ya kadak ujuna bunoi tulupa haba ula no te ki ula letna hangni yu i ba ujisu penan kam da kadak jong ujuna ubadan hapo kapo jong kedok ha hadu lais ni hangni ujisu itu lupa ya kajing yap kajungu bat kajing mi pat jungu hadien lais ni lapan pet dulu untuk the gospel of Matthias kelenong ke khatar ke dekat lai kupra hadu sampa ke babatai ya kanehi ya kajing mi pat kajungu Jisu hadien lais ni kajing mi pat kajungu Jisu hangni ibu Jisu usneng iki utim iki parsi baki sarusi ukhat iki kapateng benrio baman bak bakilim hangni ujisu umut shisha baki kilim shisha lani baki kilim shisha hakado lani hakamet jungki henrei hangni ujisu uthau ya kata kejingkum kuit kejinglong mensim jungki namar bonsi nganepet ikini ki parsi baki sarusi ki kentat yu Jesus Christ ki kentat yu baki mngit setia ba ulong ublei henrei kini ki juhi ki parsi baki sarusi ki kam baki syakri ublei henrei ki kentat pat ya ublei nama baki kentat yu Jesus Christ ki mngit yu Jesus Christ ulong kunjung ublei nama kata ki kentat yu ublei bat haka jingle ajungki haka jingong jungki pat kapan i baki syakri ublei kapan pawe kata ka jinglong baman ke jungki kata ka jing asap ke jungki dei nama kata ba ujisu tre ban pen i ya kanu kadak lai satang kadak ujuna kabathau ya kata ka jingyap ka jong ujisu ka jingtap bat kunjo kata ka jingmipat ujuna ngitep ba uladon laisni hapo ko jong dok ha ujisu ru undon laisni ha ka jingtap bat un semipat hoi kani kadak ujisu la kran yitu lupa namar ba kampat simla jia kata kajing sya sa da phna jungu kata kajing yap jungu rei kaneru kanong kata kadak hadu yaki senran ki jungu kani kajing mi pat kani kajing yap jungu Jisu kajing tap Jisu ba kajing mi pat jungu Jisu kanong kadak wat hadu yaki senran ki jungi bakin long ki apostol ki jungu Jisu baru Jisu ukran ba datang kani kadak kabala ban pun i yaki Farisi yaki Sadusiru balala ki nget shisha ba udai kunjung lei kinyo i shisha ya kata kabor na beneng ban iba ujisu ulalit no hani ko bat ulalit no ba kani kadai kata ka jingle ka ba kraw ka jong jisu ha ka ba open iba unum le ya kadak unum le ya kanu kanu kamba ha kita ha kini ki Farisi ba ki Sadusi iba onon bat kini iba met setia nama kata ujisu ulalet no hakalenti ke jumbu bat hangni ngi limba kani ka Bible study kahi kai ngi ka penken mau ngi ba ka jinget ka jungi kam dai ba chusno bet tang khanu ganu ki kamba ki jumbu blai de singi juang haki jingi kendu ki jingi blai to pinchisha ila de nani ila balang blai hangnu medan nani blai pen i ka tainga le kam tainga pen i ka dak jong me blai kham tam le dangis ngo atatien hande ka jinget bashisha ka shanya tili bet ha ka ktien ke jong blai bat ki kam ki jong blai ika banga bu chu anusa habangi shong hakanu no ben lani hakanu no shuki lani hakanu ko mula habangi mut ban shong nim da kli shwa hande da ka jinget da ka jing shanya bet baro ni bu da ka met ke jingi bang penjat hat il de nim da kli shwa nim da atatin shwa bat kum kata ni dan kam ke jinget ha blai ru ka bang nim da kam ban da kli ni ban habangi tip ba ni la bi na ktien na ni pulik tin jumble ni tip ba utrai Jesus Christ ulik blai no prim jingi ham ta ka jinget ni de ban sno 1 million
ban chudawa na ublay, ban pen iya kadak, kum kini ki Pharisi baki Sadusi, ban pen shisha ba ublay, uday uba shisha na lane ulang uba hok, henry, pet syaka ketian ke ublay. Pet ya ke ka ba ujisu, ya ka ba ublay uladap manle, ngadu ka testament kepada hadu ka na testament betumai, ban kamtam pet syaka ding pena, ban inyu ya kata katak na beneng ya ke ba ublay uladap le. Tungi nyelong ki bahusiar ban pet tu baha ya ka jinglong mensiam. Kumba ki brio ki puli ya ka rukam kadak ka beneng, lane kadak ka sun beneng, lane ka mariam, ngiru ngideban nang ngiru ngideban tip, ngideban syampang, kumnu ban song tu, lane ban pet tu ban pet benya, bangin ngam ha kata ka jinglong mensiam ke jongi, kamtam kum hakini ki por kisni mentah. Ngideban wat ya ta ka jingedai hapde ke jongi wadu blay. Imri baca thame han ka perthai, imri baca elam bakla hakinu kinu ki jing pensko bha ka perthai. Dan ini ban long kita ka pethu bahusia bha ha ka jinglong mensiam. Kumnu ublay utrei ha ka jingim jungi, ha ni ka perthai bat kamtam lingba ka ktin ke jongu. Tungin pethu bha ya ki ba ublay uladap le bat ba ublay udang ye le. Bat wat num ya laj ya kita ke ayom. Namar bangila siapin thamis ni stai, nila long distracted. Lani nila yo thia no ha ka jinglong mensiam ke jungi. Kin mau bha para bangen. Baladang ikin taj ya ka jing shisha ka ktin ublay. Ka balong ka ba shisha ka ilam sha kata ka jimat la no ha ka jinglong mensiam ke jungi. Ni hane ki Pharisi bagi Sadusi ki danlud ya kita ki saki baki dankam. Nang baki mengit setia. Kimat la ha kata ka jinglong mensiam ke jungi. Ka dono jungi kala bat ka dono ba kam la banyi i bha lada kidan katno teliru kita ki kamba lana kita kidak ya ki bangi syam ke ba snowship kai kalong ba ka dono ka ba kalong ka dono ka ba ma bha. Charles Spurgeon wang, a hard heart is the worst of all evils. It is the spring of all sin. Ni Charles Spurgeon wang ba ka dono ka ba lani ka donut mau kadai ka bas new tam na ki jing bomman baro kadai ka thamme jong hip-hop baro namar lada ngila ka donut nim dan jakashu watang ban snap ka ba ublay ukuran watang ban pendem ya lade nim dan shu kata ha mensiam bijungi ha ka jingim bijungi lada ka donut ku jing kala tungin pan ublay baun penjam ki donut ki jungi. Wat ai lad baka jing sarang ki rukom le pateng jong ni ka perthai bakan pen mat la ya nga ba yupi kamtam lada ka dai banyele persha bat ika jinget ke jongi ha Jesus Christ tu minyeng scam baka ni ka perthai kan miyo ban pen ngop ini batu kan mau kan ka wei ka badan kamtam ka ba kong santam ka dai ba tang Jesus Christ hi ubalong katak ikabangi dan kam hakini kisni ipor menta nomar detang Jesus Christ hi ubalong ka jingshisha tungi namyo watan ya kinu kidak haba niladap nina suthu nina tip ikhtien jumblay nina puson ikhtien jumblay ba Jesus Christ hi bat ki kamba ki ba ublay lale ilang ka jingshisha tungi num puson tan hakinu kidak ki bagila wani lo jung kman nani ki bangin wat tan enu nu dak dengin wan ben ha ka jingen da bangi da ba ublay hi la pni dala de hi lingba ka khtien ke jungu ba mo ulong ka jing shisha kata ka jing shisha ka bakut ka dai ka jing ke jungu ublay ukpa uba habnang yini ki brio ni ka slap thai bat ka bor ka jungu lingba ka jing ipat Jesus Christ belum kum kata kadak ujuna ke jimi empat ke jong Jesus Christ kadi kata kadak jong ke shisha ka bangi ngidan kam hawang idan kenu ke jing sngo artatien tumi nyawan phai byang sya ka den phna
bat ka jingtap bathli ka balong ken ka dak ka bakraw tam ye ka ba ublay ulapin i hakibriyo bat kalalong ka babiang ru bun kibriyo ni iru kum kini kinong yalam nyam ki jiu kum ni ki Farisi ki Sadusi ki ong baki kwa bandayo i ye ki kamba kanang makin ngen henry u Jisu utip baka kamba kanung manra lani kata kadak kanung manra ya ka jinget ya kitu ki bamit setia u Jisu u juyai pinkia u Jisu u penempat ikibayap bang iru kebarang syudap i kini kebentar barang syudap ba u Jisu u besar ya kisan hajar ngun henry wala kata kataru Ibriyo kinang kwahi ba u Jisu unda pinsishay lade ba uday Mesaya hangni ka jingkli yana wa yakli kalong hato miru niju atatien yu Jesus Christ namar bangimpat ji ye kamba ka jugu bangimpat ji kadak hato ngi kimi lanti nang idawa ba ublay un pinsishay lade hangi sha bangin ngit yu kema bu Jisu ong kuno yu Thomas ni haka gospel uyo anes kana nga ba arko ko ba arko dai Jisu ong sukte kita kibang shimle yu bat kibang ngit ba hoy ni dan ya baro ki kamba ni ka ba Jisu ulale ula penpau haka ni ka kitian ke jogu haka kitian ke jogu blay ni i haka testament ke barem ba haka testament batmai hajas nem ke history jong ka jingyat ke jingsan ka balam bat kumju haka jing sakhi juki pawaja nila ban i kata ka jingsha ke jong utrai Jesus Christ jongi dakat ni teli ki sakhi lani ki evidence lada tidang dan kitu ki banget ka bandai lese na ka jing serang haka jing im ke jongki lani ka jing do no ke jongki lani ki ya hata ka lenti ke jing im ke jongki lani kidan kata ka jingele haka jing im ke jongki kidan kata kathama ka jinglong men sim ke jongki lese kimla banyo ban sempang ya kata tungin wan chu blay tungin dem ngin dua ngin pan bon blay bon pen shai ni bon pen pau ni haka jing minat haka ka jing trang ke jongi ban pule ya kiti ke jongu kadang kami ni tang bangin wan chkman ba bangin kam kinti haka jingen da ka jing shashkor da ka mensiam ka bashisha yu blay da ka donot ka basliang yu blay da ka jing trang ban tip bat ban sempang ya u Jisu kumla unong penim kumla utrai ken rajani kum unong ablang brot da ka mensiam ka ba angnot hangta nginyu i ya ka jing trai u mensiam u blay hangi bat hangta nginyu i ya ka jing trai u mensiam u phu hangi bat ngila ru banyu i ya ka kamba ngila ban i ya ka kiti u blay ba ula ban le haki jing im ke jongi haka mon ke jongu bat dehang ta nin i ya ke jing shisha tang ya ka dap blay na kwenta ka bolong ke jongu tu blay ku nin dwai ko pa jing yu hapning ko pa ngi ai ngu me ku try Jesus bi ni ko ngi yo ban pusan ngam na kani ka kiti ke jongu ku try Jesus bi tu hikai ngi ku try bain long kita bawat yeme taka dot nut boro da ka bensim ko bashisha boro ku try Jesus bi beginum ja no ku try minum kun no tang ka jing kmi ita kita ku try le bengin chap bernya hari ka bertai ku try Jesus bi dan dia bengin shu up kmi betang ita ki inu ki ba mela bale ni ni to min wan haka ta jingen in wan haka ta jing thang ke jing ang no di me ku try Jesus bi try to yalam ni ku try ko to bin shy to bin i ya ka jing shisha ka jume imba khtien ke jume imba ki kam ba Jesus bane imba ka bor ke jume ku try ta ke jing ni musni ami khtien ni dan ni dwai ha ka ten ku try on Jesus Christ amen